Ni pediang sobhaya pi paralog ki parajor ya sakane ka channel ki sawayom da paralog ngadon mentah kane ka jaka hakaba hakane ka jaka nadu ka khat phra khat khandai bat arfau tarik an penlong ya ka sengki langka ka ta ka jing kendu jongki barang don haka niam tenrai naki rilum khasi bat jangkia kinyawan hakane ka jaka bat kumbalong hadu mentaka sini mentaka deka khat nreu tarik jong punai basau usnam arhajar arfusan yo i baka jing pen biang ya kane ka jaka kala long ka ba la paka bha bat kala ya sai ka kam sakaman bat klempep haka kanadu ka khat phra khat khandai bat arfau tarik daki hajar la ban daki hajar ki phawajar bat wan daki langur ki pajba kin sapo ya kane ka jaka ya ka jing ya kendo kana ka dai ka jaka ka badon haka snong lai rong eu ha phiwan kane ka jaka nak mata kita ki bompat itu ya ka jaka kadon hapa room snong haka po snong lai rong eu bat haka to surok ka ba hablai sapo light mouse yang batang harum kan dia ka harut jong ka surok sapang kamon kadon kane ka jaka bat ada phiruna tena surok ba ada phirna po slong ka dai sapang kadiang bat ada pikeu pa na sa sapang na sora saneng kadai sapang ka mon jongka surok ba de kata ai kum bagi oi menta ka kam kala ya saprang bat bela jandep artat bat nadu ka khat pratarik kane ka sengki langkan sa sedang bat ka sa long ha kane ka jaka hapo ka snong lai rengeu